is given to the next of kins. Ka sorkar jylla hynnin ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang lem bad ki nonghikai jong ka SSA ban ïakren halor ki jingdawa ki jong ki. Haba ai jingkren hadien ka jingïalang, u Bah Aristotle Rymbai, uba dei u President jong ka Meghalaya SSA School Association, u la ong ba ka sorkar ka la pynshai ha kaba ïadei bad ka kyrdan jong ki nonghikai SSA. Katkum ki kyndon jong ka sorkar India, ym dei ban don da kumwei pat ki kyrdan na ka bynta ki nonghikai SSA. U Bah Aristotle u la kdew ba ha Meghalaya mynta ki don artylli ha ka thup kyrdan, kata ki nonghikai SSA bad ki nonghikai sorkar. Ki kyndon katkum na ka sorkar India ka ong ba baroh artylli ki kynhun ki dei ban hap hapoh ka jingpynïaid tang kawei ka kynhun, kata ka sorkar jylla. Ki nonghikai SSA ki la dawa ïa ka jingpynkiew tulop, ban pynkylla ïa ka Meghalaya School Education Service Rules, ki jingmyntoi hadien ba la shong thait, bad ka jingpynbeit ïa kiwei kiwei ki mat. Regarding those eight points which we from the association have submitted to the government through the education department during the first meeting, which was held on 18 November 2024. And out of those eight points, five points, you have informed us that the education department have taken them into consideration, and further discussion is needed regarding those five points. Ka ophis treikam jong u